mentang ini pe yagi program ki bani lekai menta ka sngi bala shai men stem aga jinga lekai I League haka por lai shiteng PM ka jinga lekai kalong hapreng ka Churchill Brothers Pyrshah ka Delhi aga por nyau baje ka jinga lekai kalong hapreng ka Aizol FC Pyrshah ka Inter Kashi aga jinga lekai UFA Champion League haka por Khatway Khatsan PM ka jinga lekai kalong hapreng ka Bruce Pyrshah ka PSG ki jinga lekai haka por shibaje shiteng AM kilong ka Sporting Pyrshah ka Dortmund ka Juventus Pyrshah ka PSV bat ka Manchester City Pyrshah ka Real Madrid aga jinga lekai AFC Champion League Elite aga por shibaje shiteng no paisngi ka jinga lekai kalong hapreng ka Central Coast Pyrshah ka Johor Darul aga por lai shiteng janmien ka Wissel Club Pyrshah ka Shanghai Port bat ka wei par ka jinga lekai kalong hapreng ka Pohang Steelers Pyrshah ka Kawasaki bat aga por San shiteng PM ka jinga lekai kalong hapreng ka Shandong Taishan Pyrshah ka Guangzhou aga jinga lekai CONCACAF Champion Cup aga por Riu shiteng AM ka jinga lekai kalong hapreng ka Monterrey Pyrshah ka Forge bat aga por Price shiteng AM ka jinga lekai kalong ha Cruz Azul Pyrshah ka Real Hope